Hakaway niki mission hospital habok kari China. Hakabakaway ke doktor kabakerteng ke doktor Eleanor Chestnut. Kabalong ke missionary doktor hakataka hospital. Hakaway ke snieh laong bahagane ke hospital lawanra yaway unong krong. Bat une unong krong ula pdung ding berkecing sitom jong u kalong ke bajur. Ka doktor Chestnut abagayo iya utau beri ula sitom jur kala keli na kita kibadon hangta. Kumjurut na kita ki beriu ke bawalam ya utau nongkrong cika hospital. Hato laki keluar ni ban donate ya ke snieh do. Ka jongki na ka benta ban le ya ke grafting ne ban tap haga jaka ka pdung ding jong utau beriu. Henry hagata ka puar ka syam ba om don uweiru batre ban donate ane ban ai ya ke snieh do jongki bat ki jubab da ka baki ong ngingim don cinge dai baru ni uberiu. Ngingim itu yau ne ubriu kumno ngin ai ya kata snieh do jongi ban le ya kata grafting. Kene ka doktor kala le la kale ya kata operation na ka pra jong u. Bat haka step ka bobot ki nong tray jong kata hospital. Ki yo I bakata ka missionary doktor ka ya diko bat kila tepat bakala shim na ka snieh do jong ka na ka benta ban sumar ya utau nong krong. Ubriu uba kampat jui kendu meno. Ubriu uba kampat jupet itu meno. Bat kamtip la ula ne ban siu keliang haba ula kuat na kata jingpang. Haba la keli ya ka kumno kala ban le kat ya kene ka kam ka bama ba ka bakrau ya. Kamtam ya ubriu uba ka kam ju itu meno. Ka doktor Chestnut ke jawab da ka baong ka jing e ke jong ukres ka penla yang bangan le ya kini baro. Parlok nagane ka khana jonga Dr. Eleanor Chestnut ngiyo ro ke jing hikai kat tu kat ne ke bakong san. Habangi le bhai ke parabri wa hatongin le bha tang ye ke ba itu itau ke be yadai na ke ju ke kenhun na ke jaj ben riu hatongin le bha tang ye ke ba yarab ye ke tu ke bala ban le bha yangi ne ngi yarab tang ye ke tu ke bangi khmi lenti ba ka wai ke snipat kin sayarab ke la yangi lane kin yarab bat sale ke liang da ke jing bha yangi. Nadangi pai na kagtin ng jong belai kam syam hikai yang tangkum ta. Mereka hikai bangi day ban le bha wat yaw nong wei. Ngi day ban pen I ya ke jing e wat ya ki nong wei pila ban syam shiti u apostol puwa ciki Hebrew kat lai ar. Haba ong ki nong wei ka bamut ki beriu bang nyimpat ju itu ya ki. Ki beriu ki bampat ju le bha yang meno namar bang nyimdon ke jing itu. Ki beriu ki bang nyimtip lakin la ne ban siuk liang yangi. Kita kidi kinong wei ki pahap ban le bha ne ban e yaki. Uyane suang lada ublai u e kum ta yangi. Kat hadu ba ula IT ya lau khon belakha na bada jengi. Kadai yangi ru bangin ya e perlok kata ka bamut ni dei ban ya e iwei. Namar ha ka jingarap ne le bha ye ki parabre wa bangi donkam kalong bangi yo ru ye ka jing e ke jong Jesus Christ hangi. Bangi don ye ka mensiam jong ka jing sngosen ai ne ka mensiam jong ka jing sngolam ye ki parabreu kumba u Jesus Christ udan. Kene kalong ka kana ka balingkat syapang kene ka Dr. Eleanor Chestnut ka balong ka wei ni ka doktor ka sbun mensim tam la ban ong yo breu bakam itu kanut ban ai wat la ka jong ka snieh do compare. Parlok kene kalong ka kana balingkat ne se pior ka jing hikai ka bakrau na kene ka kana kublai shibun.